ngina ka Village Defense Party lane ka VDP jong ka Shinong New Nong Stone minta ngilawan rak biang Shipi ya kane ka second Star Expo Arajar Arpusau hang ne hapo ka Madan ka Shinong New Nong Stone kane ka Star Expo ngilawan rak kenang hang ne na kapta ban penme phone ya ki jinon kam jong ka VDP ya ka ba Sibun ki jinglot ha kane ka Shinong kam tam ban penbah bat penbit penbiang ya kane ka Madan bat jidon kam jong ka Darbar Shinong New Nong Stone ingilawan ra ya kane ka expo hang ne na ka benta jongi we pe we ki pajba jong kane ka Than Nong Stone bro ka we klem da theu ya kino ki Shinong om tang ka Shinong New Nong Stone lane kiba markhap ka Shinong New Nong Stone Andre na kaliang jungi pediang kelut bat ngikot banwan sya kane ka yo jong ka Star Expo Arajar Arpsau hangne pin sayo i bat kensadon kitiar kiba kine kinong penyat kilawan ra hangne jong ka International Expo kentobro na po Afghanistan Bangladesh Myanmar Bhutan bat kiwe ki ri jongka perthe ki kambuni kide na ki step baper jongka neka ri India te ha neka yo expo kidon ki kierba lai project kum ki sofa set ki carpet ki ba ngimpat jiu i hang po Nong Stone ki tier yang tersem ki tier ban bu hayung cerja ban penun kam hayung cerja ki tier ban bukai hayung asam ki frame door ki jingel kai ki khon jungi hayung asam ki jingthia ki badon lang bat ki sofa ki donro ki jingbam baharukom ki badon ki jingmat ki ba thiang bat ki basat ru hakane ka yo expo bat ki wei kum ki jinon kam jungi sibat ki don ki tiar ledar ki bangite bakte ki sne paka original kisne kum ki bel shinrang ki back kinte bat ki we ki tiar ki ba ngila ban senya 6% kambuni ki bayabe ya gine ki tiar hapo jingbu lani kamrsum kum ki bolti ki dabor ki mok ki jingai sentiu ki jing penon kam ban sat yi ki kali ki tiar bat ki we te lada piwan pila ban yui bat pitep kila banshim ya kita ki tiar ha kador katkum ka jing yakut jungpi na kita ki nong penyat ki badon ha kane kepo ne na kaliang jungi pat kadon ki bairung mulumala sipo tingka ngin sim na kamentai iwe I pajba lane iwe I breu I ban sawan ha kane ka yespo pat na kamentai kitu tiket ngin penyelek kai ya ka lagi dro ya ka ba ka baningkong ngan ai da ka fridge bat ki tiar ban bu hayeng sam te ngikot ni weri pi we ki pajba jong ne ka Than Nong Stone banwan ya ka ba ngiladep ban sedang nadu ka shitarik jong banai April Arhajar Arpsau bat ngin penkot ha ka arpo artarik April Arhajar Arpsau te wan kane ka de ka lap kalinti ka kabuk ser na ka benta jongi we kam kitu ki bamiolat banlet sha shlong banlet sha kohti banlet kitiar nre ada piwan hangne penyo sibun kitiar na kabenta ki jinon kam jongi hayeng asam te menta pin suyu I ya kita kitiar ibadon ha kane ka yo Star Expo Arajar Arpsau kubleshibun
Kajing brainstorm yang kau hidupi, yang kau job hadir, kalau kau tarik jangkau, apa ni? Mau, kau ngau orang bah, ini kita dekat, mau kini kita dengan kau. Jika kalian jang ubah khangla, kepat dapat bawa makin dia beri jaj sekumar seperti ini. Jadi ni hasil cinta kegiatan kepercayaan bandai dan lingkungan sini di kacitong. Tengah yang gini wat kibasa hain jongar orang menuit wat nami. Dari sakso sadat manu bola bangkit kri. Jika long kajunja belum jika sinong katau. Dia halor kata ngaji kerpat juga kula percaya kini bal kalau Bombay kasih. Lagi don hain kini ban menit wan mana dewi betai bakin dewi ama ni hab ban usia kami kapor kambe su kum kapor hindai por munta ka tang ka juo dau ni dau ngai budai ya tip ada ni bha ka sinong ka no kilu sniu don bai te ka halor kata na chu tha ki khamtam janwit ko dengan pahara katu kila ya tip hi kumwa pia nong mo was kan ma ni what of high samra kan ko chino te a chua bon pli akani te a chua ba hai ko ko do kham tam yu ba khong la ya kani ko jingle ko jong phi kalong ko jingonong kham tam ni kishno ni onong phiru chi nong nang ta kini kinong wan hong ni ko na pembina hang ni ba ya kani ni yak li no minta mo